akan ikemas Bakhuid in duai nak bantai Ricky John Warjri bantu man haki kam ki jam nak bantai yang kesem I Ardenis Karbuki berbak jenis sondong klau buat kikun berarngut makin dan pada kecing su yasan kecing kerku jung belai nak bantai Yohanas Warjri baik nak penkrek nak bantai personal interview kenang hidup bantu biok kam kejam Simjur lai sedang mas Bakhuid nomor lai spak lai pundri lai spak lai pundri Syaduan utrang in kireng kat badu Syaduan utrang in kireng kat badu Dajitnya Bakhuid baru lengdo utrang iangu Syaduan utrang in kireng kat badu Ha kakatanguk pa badukon badaman sem Bakhuid Amen Ka jung e jong trai jung yu Jesus Christ bad ga jung e jong ublay lem bad ga jing selok jong umen sem Bakhuid kenan rengkat bad pi baro Hakmat keduan kedupat ka jung ublay Ngi pen red yalade da ga jing snoret ka jung e hakmat jung u Damar ngiwan hang ni ban simbanta ha kane kajing maya ka bakrau ha ka bamau ukunya na ka banta jungi namar bau e jingi namar ba ukwa banayingi kajing isnei kajingu bad kajing kerku kajingu ladamangi ngi kwa ban yo penyang e kajing kerku nakti kajing utrai jungi ngi dei ban long kita kibas neuret Hakmat jungu pada khmat kehanman kipara kejungi. Dari mata kedau hagane kesngi kebangi pusan sepang kajinglong bakrau jungi hakmat kejung blai hakmat jung kehanman kipara kejungi da keba ngilong kibas nguret badak ba ngisakri yaki token ngin pet ngin pusan yala kajong kejung em. Bad ladang ngilaklet ngilalandet ya kane kejung khot kajung trai balong kisakri Nak banta kajing em jong kiwei ban sakri ya kiwei da kajing snguret kajungi ngi pan ma bakhma jong trai na banta kane kajing tlot kajungi a bo trai un ma biki pop kisang kajunga kajung pi haba uyo I ya kajing snguret bar kajing kloy kajungi ban kala kebamut nga pla hau blei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para Bang alalai pop sibun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakrau jonga namar kata ngakerpat ya kamaria Bakhuid kabaya sa akathai sati ya kangel bat kerukut badapi ko hanmen ko para banduai nak banta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unis na yengi, madalama bagi pop jungi, unyalam yengi, syaka jing embam cukut. Amen. Try can drat ko blaze na yangi. Try can drat ko blaze na yangi. Christo mago Kono benim changi benim yangi Try can drat ko blaze yangi Try can drat ko blaze yangi Christo ma ko Christo rap ko
nem yangi Dong in yaduai Hakane kamas ke Bakhuid ngiduai na kabanta kajing koi kajing kya jong ikong ebrista karbani ai botrai un ai I ya kajing koi kajing kya dakabor jong kajing kajing Sngi kajing u ngiduai ru na kabanta I habari hun dekar badan padang kajing pang sis ai botrai un pen ko I na kabanta kikon kikti jungkiro kumcho ngiduai na kabanta ikong island marangar I balari hun I rusina bat kikon kikti jungki ki badan padang kajing pang kajing stam ai botrai un ai ki kajing ko kajing khia ka bapura To ai hangi kisakri jungmi ngi karpat ko try ko blei bangin kemen ha ka jingkot jingkhia bayai ne jong kaman sim bat kamet bada ka jingya saj badon burom jong kamaria balakar khu ka bayai sa ka thei soti an panla yangi na ka jing snusi pamanta bat bangin poi sha ka jingkemen bom chukut daw try jungi Jesu Christ khon jungmi ubi imbat basan sha rengkat bat me ha gajing along kaway jong omen sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing puli naga kitab karut kanomi kaladon ukur jong utanga jong ka ubriu ubaruspa ubana kaying kur u Elimelek ubakriteng ubos Te karut kanong mop kalaong hakanomi. Sya se ngan lech shalingka bantam barli nadin uno ubriu uban sya sngo bhayanga. Bat kalaong haka. Ki lech kukun janga. Kumta kalami bat kala lech. Bat kala tam na lingka had nadin ginong ot. Bat kala poy ringkat syakadong badon kalingka ubos ubalalong nagayingkur u Elimelek. Hangta ubos ulaong hakarut, minta siya skor kukun jonga, wat leit bantam na kiway pat kilingka, ni wat ino yakane, henry leit ringkat pat kisamla kintay jonga. Super siyang laki kmat na kalingka, bat bakiyay ot, bat bot na din jungki. Hato ngam siyam la hukum yakisamla shenrang, ban ompin satya yapi, Bat habapi silang kilet syaki kiu batudi nakata kabaki samla shenrang kilatong. Ti kala pandemya laga khmat kadangu hadu kendaw bat kala ong hau. Balay ken nga syam jing sabun katne hagi khmat jong pi. Ba pidakit kya nagabenta jonga habang along tang kanong way. Henry ubos ula jubab yaka. Kat kaba pilale nakabenta ka kiaw kurim jong pi, hadu bayap utanga jong pi, lala itu ihanga, bat kumno pila ino yala ukupa, bat kakami, bat yala kari, bat wan syakibru, kibapim ju itu mino. Kumta ubos ula shim yakarud, bat kalalong ka tanga jong u. Bat ula yasyong bat ka utrayru ula ay ba kanpun, bat kan lakha ukun. Te ki parakan te kilaong hakanomi. Long balakurku utray ubom siyam la ino epi hakanikas ngi klem kur klem jait bayajan. Tu kakriteng jong u kawan pau ha Israel, but usalong hapi unong pentamaya kajing im, but unong psa hakijing long temen jong pi. Namar kapirsa kurim jong pi kaba eid yapi, kaba kampalat hapi banyah nyongut ki kun shenrang, kala kaya u. Ti kanomi kala shim ya u kunlung, kala kudup ya u halaka shadem, bat kala ong ha unong sumar jang u. Bat ki kintay para marjan, kila aya u kakirteng ki ong. La kaya u kun shinrang ha kanomi, bat kila ay kirteng ya u obed. Uni ulalong ukpa jang u jese, ukpa jang u David. Kaktin jang u tray. Nisang mo iyaw blay.
Samspa Atupra number Praspa Sapulai. Praspa Sapulai. Suglang o bril, o bashifting you try, utabaya dakilen ti jamu. Men suk men yai man pa upahai, men yobam na jing mi no, jong ki ti jong me. Jong mi gan long, gom ding so wine, ding so wine say so, apo ying jong mi, sug long u bril, u bashifting you try, u dawaya da krilen ti jong u. Jong making long, kum shalodin, kum shalod long mi balun, maso long mi jong me, sug long u bring, u bashifting you try, u tabaya dakilen ti jong u. Baroshutam, unker kuyame, suglang ubril, ubashifting you try, utabaya dakilen ti jamu. Hallelujah, hallelujah. Pendem ya kadano janga sikamon jong me ko try but he kaya ngaya ka anjong me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai don rengkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum o Matthews. Kaburam hame ko try. Hakata kapor u Jisu lakren kumne hakipait ba bad hala kisenran. Ki stad an bat ki Farisi ki shong hakakhet jong Moses. Kumta to kongu batole kat yakaba ki ong yepi ban le. Henry wat pertu yakikam jongki naba ki yalap Henry kimle ki kenton ki jingkit ki bakhia ki bomla bankit bat ki penkit yaki hakiterpeng jong ki breu katba ma ki pat kim penki watla ki sempriakti banten rong lem ki le yakikam jong ki baro tang ban yoi ki breu namar ki penyar yala ki phylactery bat ki penhe ya kirmyang jan jongki bat ki eat ya ki chaka ki babhatam ha ki jingkhawai bat ya ki chaka khmat ha ki sanakok bat ki jingkhublei ha ki Taïew bat ensha khodiki ki nonghikai ha ki breu Henry ma phi pat wat kwa ben khodyepi nonghikai Naba pidon tong away unong hikai. But pi baro khoj pilong shipara. But what khot pa yano ha kaprate naba don tong away pa ubadon habneng.
เล่มนี้วัดชะแบนคอดีพีน้องยาลำนาบาพิดอนตังเวอุน้องยาลำอุคริสบักคราวตำนาพีอุนลองอุชักรีจงพีจาร์บาเป็นคราวยาลาเดแอนเป็นเร็ดบาดบาเป็นเร็ดยาลาเดแอนเป็นคราวก็ gospel จงอุตรายก็จิงรอเมกุคริสอุบักคราวตำนาพีอุนลองอุชักรีจงพีจาร์บาเป็นคราวยาลาเดแอนเป็นเร็ดบาดอุบาเป็นเร็ดยาลาเดแอนเป็นคราวกินเอกิกันเทนกิบางยอสเงวนัก gospel บมันตากสงีนักลายกับบักขดก็ gospel จงมาทิอุสกลานองอาร์พลายกลายกับบาขัดอาร์อุบักคราวตำนาพีอุนลองอุชักรีจงพีฮอดก็ฮันเมนก็ปารางิสงทุยากินเอกิลานและในกิกันเทนกิบาอุจิสูอุครันหางาบาดพีมันตากสงีบัดงิสงทุกิมุดอายุอุกวาอายุยังงีบันเละบัดกิเทวายุนักบันตาจุงีกิโคนกิจุงนักบันตาจุงีกิบาลองกิคริสตันฮาบางีเป็ดงีปุซอนยาลากะจงกะจิงเอ็มลาดางีดอนฮากานุกะโนกะบันตาจงกะจิงเอ็มลาดางีลองอุลิงดอลาดางีลองki sister ladangi long kinong tre balang ladangi long kinong tre sain hima prathei ladangi long ukpa kaying kasem ne kakmi haying asem ne kuikum ki khon samla kumbangong ladangi don hakano kano ka kerdan ne hakano kano ka banta jong ka jing embro jingi baro ngi kwa banlong ki bakrau baro ngi kwa banyo ya kata ka kerteng ganam kat bang ring em ha kane ka prathei dei mata kadau banyo ya kane ka burom kanam banyo ya kane ka kerteng banyo ya kane ka jingburom na kiwe ki parabreu ki ba ngi em rangkat ha kane ka prathei ke jungi ha kane ka jing em jungi ka ba manta ngi le kala kadiai banyo ya kane ka ba ngi kwa ngi trang ngi le dakadong lakajong ka but ka bor ka jungi ngi pendan kam ya ka jing nang ka jing start ka jing sempang ka jungi ngi pendan kam kat ka bang ngi don kumba ang tinong we ngi le ya kata ya kane da kata ka best ability ka bang ngi don ka ba bleul ai ngi le kala ka diai ban yo ya kane namar ngi tip ka long ka ba don kam ha ka jing em ka junga ka jung pi han rei bon sin ha ba ngi le ban yo ya kane ka buram banyo ya kane ka jing kraw banyo ya kane ka nam ka kerteng ngi penon kam bakla ya ka jing don ka jing em ka jungi ngi penon bakla ngi penon kam bakla ya ka jing nang ka jing start ka jungi ngi penon kam bakla ya ka kerdan ka bangidan ujisu kwa yangi bangin yo ya kane ka burom ka nam ujisu kwa yangi bangin yo ya kane ka kerteng kwa yangi bangin yo ya ka kata ka bangi trang kum briu baki wekin burom yangi baki wekin yangi bangin long kita ki briu jong kana ka partai baro ken kentiu nam yangi kwa yangi bangin pedan kam bakla kum bale ki na ki farisi ni yos nge jisu wang mata ha ka gospel ba mata ka sngi ha ka gospel jung Matius kalanong ka ba arpulai ka balai jisu wang ba ki farisi ki yalap ya katin ka jungblay ki penkit jingkit bakya ya ki brew ki yaj bat ki wat ya ka chaka ka bakmat hayo lani ha ki jingkhawai lani ha ki sinagog ki le ya kane tang banyo buram ya la de pat ki khlam le ai ujisu uyo I ya kane ka jingle jong ki farisi der mata kada ukwa yangi bangin nom long kum kene ki stand an bat ki farisi namar ki pendan kam bakla ya ka jingdon ka jing em ka jungki ki pendan kam bakla ya kata ka kerdan ka jungki ki pendan kam bakla ya kata ka ba ublehi walapan khamti ki banlong ki shakri utrai ukwa yangi lada pikwa banlong ubakrau lada pikwa baki we kin pnyang yapi haka imlang kasalang lada kiwe
lada pikwa bakiwe kin pediang ya ke ke ba pialap ya ke ba pikran ya ke ba pisnang pikrau ya ke ba pipen I ki pidei ban pendam ya lade hakmat jongki pidei ban syakri ya ki kane ka bau Jisu ukwa yang abade pi kohan men ko para dei ba ngis ngeu krau namar bangalong bastat dei ban penenkam ya kata kekerdan ke jenga namar ngadon kekerdan ke bahe lane ke bakrau na pedeng jong pi baro ki kun ke jong blei pidei ban sngap yanga pidei ban le ke bau manga pidei ban but ya ka jing em ke jenga Henry ngidei bandem hakmat jongki dah ka jing dah ka jing ngeuret bad ngidei ban yarab ki dah ki kam ke babha ke bangile dah ka kam le isne junga ka jungpi dah ka bangis nyoto ya ka jing tlot ka jungki ya ka jing duna ka jungki ya ka jing bomla ka jungki habangi penpo yala de hakmat jungki habangi penrit yala de hakmat jungki habamangi ngi syakri yaki hajaka bamaki kinwan ban syakri yangi klampep kiwe kin sapadiang yangi bat kin kiu buram yang abadepi hakmat jungki hakane ka pertai bat hakajing imbalawe jungi klampep ublei unsale yakata bat ngiyos ngeru ka bau Jisu ong ubapan krau yaladi hakmat jung ublei bat hakmat jung kibreu en pen radio lada mangama pingi pen krau lade lada ngis ngeu don lada ngis ngeu bangidon kata ka jing sarong ha ka jing em lada ngilong kita ki breu ki bas ngeu meng ha ka jing em klempep utrai un sayu roj yangi utrai unang sependu ya ka ka ba ngidei ban yo ha ka jing em ka jungi wala da ngade ban yo ya ka burom kanam lada manganga don ka jing sarong lada manga ma pingi don kana ka jing ngeu meng ha ka jing em klempep utrai unsapan yarkat yangi unsapan po yang abadepi hangni hapertei bat kumjuru hakmat jongblei bat lada mangamapi ngipen red yalade hakmat jongkiwe bat hakmat jongblei klempep uyu I ka jing sneuret ka jungi yo I ka jing khot jong ka danot ka jungi uyu I ka ta ka jing luloi ka mansem ka jungi ngale ya kane namar banga ijoblei namar banga ije ke hemen ki para ke junga ngale ya kene ki eke baro namar ngalong basnu red bad badap da ke jing ubekloi ban sngutu bad ban syakro ye ke wei klempep ngimdon kam ban lei Henry ublei unsa ai pi kalat unsa kentiu ya kata keburam kanam ke jungpi hakane ka perthei hakajing im jungpi bamanta bad hakajing im balawei jungpi den mata kadau ko hanmen ko para manta gasni ngin pet ngin puson yalade hatong ngidon kane ke jing sngoret hatong ngikloin balong kita ke syak ba ki syakri hakajing im jungi ban syakri ya ke hanmen ki para ke jungi ni yole sengilong persya ya kata ka jing syakri jungi ya ki wei da ka bangis sarong da ka bangis ngomeng da ka bangi penan kam bakla ya ke ke bau belai ulapan kamti yangi balong kita kinong hikai balong kita ki apostol balong kita ki senran balong kita kinong yalap ya ketin ke jungu nginom pendan kam bakla ya kine ki kerdan ki bau belai ul ayangi Henry ngin pendan kam hok yaki da ke jing sngoret bad ke jing syakri jungi ya ublei pad yaki henmen ki para ke jungi en yuro yau Jesus Christ. Shalom lai, shalom, amen. Ngin yang, ngin plai ala ka jong ka jinget, nga nget, ha blei, pa badan bor baro, unong trao ka neng bat ka kendau, padau Jesus Christ kun ba marway jungu, utrai jungi, ya balapon naman sem bakod, ya balakana kamariate sati balasha labain hapo piantis pilatus lasanar pnai layab balate layar shikbayab hagasngi kebalai ulamipat ne kebayab ulakiu shabneng usong shakaman ublay pa badan borbaro nang tawan pat ban bishar kibim kebayab ngangay haw man sim bakoj hakabalang katolik bakoj hagajing salok kerekoj hagajing mab yakipop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukot amen
Lai spa nia punriu. She met but she men say, O Jesus Christ try, ira ame kopa, rajin ayu pukawan, ilang muka Christ, day bantu yada gorjing tenju, ban long muku bapa. She met but she men say, O Jesus Christ try, ira me kopa, majina yupukawan. So I ngilong Christ, hap kem nap yada gajing shitom, ban long kawan baban. She met but she men say, O Jesus Christ try, ira me kopa, majina yupukawan. Taduai ko para bagajing kenya jung aba jung pi kan long mapadiang hunak maduble ukpa badan bor baro. To try putting as in Kenya ti jong pi, Nak benta bentar jing kecil ro rok rom kerteng jong u, kaji mentoy yangi pada kalang bakhuid jong u baro kawai. Topriang ko try ngi kerpat ya gajing duai jong ki pa jong me. Lembat gajing trua kenya jong ki bada gajing asai lem jong kamaria bala kerku kakmi jong ukon jong me. En omdan gajing angnut ya kaba en shashkor bad omdan gajing kerpat ya kaba pen le no e. Dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat firu. To kentiu ya laki donut. Bikin tiu yaki sau. To nginang utrai blay jungi. Basong hok bat kadai. Da sisha kalong ka basong hok bat ka badai ka day ti jungi bat ka jing pen im yangi. Banyaro yaki kamba jung me. Ha ka jing kentiu nam ya baro kirukoj. Bat kam tam kat ba ngidang ken mau ya kamaria ka tesoti bala kerku. Ban penpena ya gajing krau jong gajing isne jong me ha gajing ruai ya ro jong ka. Namar da shisha mela le ki kamba krau na bakut shabakut ka pratei. Bat mela penpriang ya gajing isne bakar hai jong me na kapateng sha kapateng. Ha ba mela kmi ya kashakri jong me ha gajing long red jong ka. Mela ai hangi lengba jong ka. Yau nong seng jong u ka jing pen em yau ben reu u kun jung me u trai jung i u Jesus Christ leng ba jung u ka kan hon jung ki angel ka mane ya ka buram jung me bat ka kmen hakmat jung me shi jinom ngi kar pa de me to ai ba ki sur jung i kin ya so bat ka jung ki ha ka we ka sur jung ka jing rwa ya ro kat ba ngi pen bna. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you break it back. Never take it up. Dagaburam Chome. Why you sana strong? Why you sana clem good? Why you sana you blame Junom Yaro you tabawan Aga gerten mutrai Nek bat bertek hidap Nagaburam Chome Rayo sana shatrong Rayo sana klemkut, Rayo
Dashisha melong Bakhuid kotrai katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngi kerpat yame topen kuj pen kentang yakine gajing terwa jungi. Da kebapa yaman sim jung me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres. Hakapor baladino yu badala kamon snubha ula priang ya gajing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran ong. Toshim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kajukar kam endala yabam ulashim yakukuri. But dakabaingu biang yeme ulai hala gesenran ong. Toshim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga. Jong kajutang batmai bat bom chukut. Ya kabaen penmi na kabanta jongpi. Bat na kabanta kibabun. Na kabanta kajing mapi kipop. Tole yakane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing e. Kata sin bangi bam yu ne ukbu. Bangi de yakane kakuri. Iben na kajing yam jong me ko try. Tadadu menwang. Namar kata ngi bapen menta ya kajing yapat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em. Ngi dai nguai dam namar melanyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban sakri yame. Da kebas ngeret ngi kerpat yame. Bangi kibayo banta kamet bat kasna mukres. Ngilong kiba lapanitali kaway daw man sim Bakhuid. Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatala kapratay bato penjana ya ka ha kajing it rengkat bad ulyo ukpa Bakhuid jongi ulbert ubishop jongi bad baro kiling do. Token mau lemru ya kihen men ki para shenrang bad kentay ki baliot ya da kabakermen ya kajing me pat. Bad ya barok ki balaklat no agajing isnei jong me. To padiang yaki sha agajing shai ka kmat jong me. To isnei yang ibarok ngi kerpat ya me. Barengkat bad kamariat hesati Bakhuid kakmi jong ublay. Ujesa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bad barok kerukhuid. Ki balapen ngobha ya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyok bantalem ha kajing embom jukut. Bad benginira bad pandan buram ya me. Daw kunjung me uji sukres. Dau lembadu badhau kanlong hame ublay kupa badan bor ha gajing yalong kawe jong men sim Bakhuid baro kaburam bad gajing yaro junam la junam amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumlah hikai ngedaktin blay ngi nod banong okpa jungi uba habneng kalong ka Bakhuid karteng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha ka kendew kumba habneng to ai ngi menta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi bat to ma bi ngi kerengkang jungi kumbang ru ngi ma bi ke belas new yangi bat wat yalam ngi sha ka jung pansoi Henry de penlaj yangi na kebas new. To penlaj yangi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbun jong me. To ai jing suk jing sanya ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isne jome ngin laj barabor na kapop bangin yo jing yada na ke jing janjar baro
cắt bà nghi đằng áp khmê lên tì ya cái jing kerman Bakhuid bad cái jing wan pat jong nong panem jong nghi u Jesus Christ Namar ke cumi kalong kaiba ke cumi kebor berkaburan chinom la chinom Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ka jing e jong ka balang jong me badha ka jing sabun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atale ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim basan shar junam la junam amen ka jing suk ko try ka dan barabor rank card bat pi Lengkap berpi. tong in yatwa ya ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi Kukun lang bro du blay, pekit ki property, tu siêu sene yangi. Kukun lang bro du blay, pekit ki property, tu siêu sene yangi. Kukun lang bro du blay, pekit ki property, tu hai chính suk yangi. Hakmi ukun long brod jong blay hakmi ubakid no yaki pop jong kapertei suk yangi bala shakhat shakan ga jing kawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shong hok man rong apo kayin ga chunga henry shom tang naktin kaman sem junga kan sakya hi kamat bat kasnam Chris kan ri bat kan yalami shaka jing bom chukut amen kamat kasnam Chris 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 kamat kasnam Chris
da gajing sngu mat gajing ro yo try da ka papen red yala de khma jung bad gajing kloy jungi bad shakri ya bad ya ke hanman ki para gajingi mi IT la de khma jung try ba try nang simti yangi unang pan khlan yangi unang ai bor yangi ban le ya ka mon gajing ha gajing em ban bud ya gajing em ka ba mu la em ba de gajing hikai ki ba mu khot yangi ban le ha ka nei ka sngi ban dan ka ta gajing sngi red ban kloy ban long ki shakri ha gajing em jungi ba man la ka sngi rangkat da ka nei gajing sngi red ba gajing kloy ban shakri ni pan pau gajing sngu ka jungi hakmat jung trai da ka bang yuduai ya ka nei gajing duai jong slam jubilee kok pa bahabneng to ai ba gajing e ka ba mala ai hangi au kun jung me Jesus Christ wo han men jungi bat ka thlei ding jong gajing exbon kan klang hagdano jungi dauman sem Bakhuid kan kersiu biang hangi ya gajing kerman bala kerku na ka banta gajing wan ka hima jung me to ai ba gajing e jung me kan pan kaladur yangi sa ginong lur langka bom ju shong tai ban vet ka sambai jung ka gospel to ai ba kito ka sambai kan pan kaladur na sapo ya ka jaj ban riu vet ka prathai mariang baro ka wei aga jing kmelanti batikana ya ka beneng batamai bat ka prathai batamai haba anda da ki bo jung man la weng no ka brom jung me kan tan shan junom kai ba ka jing e jung ka jubilee kan kersu biang hangi ki program jung ka jing kerman ya ka jing anur ya ki tia jung kan show happening ai ba ka ta ka ju ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kerman ba ka jing suk jung no spa jung ni hasatla ka prathai Shame ko blay jungi wala kerku junam kan long ko beram mat ke jungi ro junam amen ko pa jungi ba habneng ka long ko Bakhuid kerteng jungme kan wan ka hima jungme long ka mon jume ha kan deu kum ba beneng twai ni mata ki jing ban jungi ki bahala ka sngi watu ma bengi kering kan jungi kumang ro ma ke blas ne ni adwat lam ni sha ka jing pensai Handrai de pelai jangi na ke basneu amen kublai komaria kabadab da ke chingai e utrai dan mat pa bala kerku ya pan pedeng kentei bala kerku ya sok po chong pa jisu komaria Bakhuid yok ni chong lei tu duai na ke banta chingai kenong pop menta bada ke por ke chingyap ke chingi amen ka buram hau pa bada kun bada mensem Bakhuid kumba ka long ba meningkong kumju mentabat barabo junom la junom amen tongin yaduai ha kaba ngiyabam yasip ya kane ka sakramen na beneng kotrai ngi karpat ya ka jing isnei jungme bamangi ki bakmen ha kaba buram ya kamaria thesoti bala kerku nginla dag ba pertu bot yaka banlong ge shakri ba bidor jong ga jingmaya jong ga jing suspa jungi daw kres utrai jungi utrai don rain card bat pi blay badan bor baro un kurku ya pi pa badukun badaman sem Bakhuid amen toli suk it bat shakri utrai da ga jing em ba bha jong pi isomu ya blay ba arspa nrepunyau Komari te soti palo balaji du reina tron bandu biapa yu kun shaperte kure mari badam jingai Sim Bakhuid, amen.
An i roi trai Jesu Christ.